Katba ki kjat sngi ki dang thaba ha ka lyiur jong kawei ka khlaw, ha kaba ka er pyngngad ka beh, ki sur ba sawa jong ka mariang kylleng sawdong, ki don kita ki kynhun jong kita ki jakoit kiba sah hapoh jong kata ka khlaw. Ki kynhun jong kita ki jakoit kiba sah hapoh jong kata ka khlaw ki ïa kynud da ki sur sngewtynnat bad ki ïa rynsied na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka. Bad katba ki dang rynsied kumta, don ar tylli na pdeng jong kita ki jakoit ki hap hapoh jong kawei ka thliew kaba jylliew. Kita ki ar tylli ki jakoit kiba hap hapoh jong kata ka thliew ki la pyrshang ban rynsied ban mih shabar jong kata ka thliew. Hynrei kata ka thliew ka long kaba jylliew, kim lah ban rynsied shabar jong kata ka thliew. Baroh arngut ki la pyrshang ha kata ka por kat kaba ki lah ban rynsied shabar. Hynrei kim lah. Kita ki paralok ki jong ki, kita ki jakoit, ki la ïalum sawdong ïa kata ka thliew. Ki peit ïa ka jingjylliew jong kata ka thliew. Bad baroh da kawei ka sur ki ïa kynud ha kata ka por ba kine ki jakoit kiba la hap hapoh jong kata ka thliew kim lah ban rynsied shabar. Ka thliew kaba jylliew, ki jakoit kiba rit, da lei lei ruh em kim lah ban mih shabar jong kata ka thliew. Kita ki ar tylli ki jakoit kiba hap hapoh jong kata ka thliew ki la pyrshang kat kaba ki lah ban mih shabar. Ryngkat bad kata ka sur ba sawa jong ka jingpyrta jong kita ki jakoit kiba don shabar jong kata ka thliew. Uta u jakoit uba nyngkong haba u ïohsngew ïa kata ka jingpyrta, ïa kata ka jingsawa, ïa kata ka jingkynud jong kita ki jakoit shabar, u la sngew duh jingkyrmen. Bad katba u dang rynsied, katba u dang rynsied kumta, u duh bor noh, bad ha kaba khatduh u hap noh hapdeng jong kata ka thliew. Bad u ïap namar ba u la mynsaw na kata ka jinghap ka jong u. Hynrei uta u jakoit uba ar pat, u bym sngap ïa kata ka jingpyrta jong kita ki jakoit kiba don shabar jong kata ka thliew. U nang rynsied, u nang rynsied hapdeng jong kata ka jingpyrta jong kita ki jakoit ba mem lah ban rynsied shabar, wat nym pyrshang shuh. Don na pdeng jong kita ki jakoit ha kata ka por ki la pyrta, wat nym pyrshang, me shu pynmynsaw ïa lade. Hynrei em, uta u jakoit u nang pyrshang, u nang pyrshang. Um sngap ïa kata ka jingkhot, ïa kata ka jingpyrta, ïa kata ka jingkren jong kita ki jakoit kiba don shabar jong kata ka thliew. Bad ha kaba khatduh u la lah ban rynsied shabar jong kata ka thliew kaba u la sahkut. Kita ki kynhun jong kita ki jakoit ki la dap da ka jingphylla ïa kata ka jinglah jong une u jakoit. Bad ha kata ka por baroh kita ki jakoit ki la lum sawdong ïa uta u jakoit uba la lah ban jam, uba la lah ban rynsied shabar jong kata ka thliew. Bad don ruh kiba la sdang ban ïaroh ïa kata ka jinglah ka jong u. Bad don ruh na pdeng jong kita ki jakoit kiba la ong ïa u, kumno me lah ban rynsied shabar jong kata ka thliew? Wat lada ngi la pyrta na shalor ba mem lah ban rynsied shabar jong kane ka thliew, mem lah ban leh ïa kane ka kam. U jakoit uba la lait im u la jubab ha kata ka por, nga sngew ïoh mynsiem eh na kata ka jingpyrta, na kata ka jingkhot ka jong phi ïa nga. Nga sngew kum ban duh jingkyrmen, nga sngew kum ban kynran dien noh na kata ka jingpyrshang ka jong nga. Hynrei haba nga ïohi ïa kata ka jingpyrta ka jong phi, haba nga ïohi ïa kata ka jingrisa ka jong phi, ai mynsiem pynban ïa nga. Wat lada nga long uba kyllut, ngam lah ban ïohsngew ïa kata ka jingkhot, ïa kata ka jingpyrta, ïa kata ka jingai mynsiem ka jong phi. Pynban haba nga ïohi ba phi ïalum sawdong, ba phi ai mynsiem ïa nga, dei namar kata ka ai bor ïa nga bad nga lah ban rynsied shabar jong kane ka thliew. Khublei shibun eh ïa kane ka jingai mynsiem jong phi ïa ka jingim ka jong nga. Kane kajuh ka jia ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Hapdeng jong kino kino ki jingïaleh, hapdeng jong kino kino ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi, lada ngi ïohsngew, lada ngi sngap ïa ka jingkren, ïa ka jingpyrta, ïa ka jingpynduh mynsiem jong kiwei, kan sa poi ka por ba ngim lah shuh ban pyrshang ha ka jingim jong ngi, bad ngin sahkut hajuh, bad ha kaba khatduh ngin ïap noh. Namar bunsien ki sur kiba wan nabar ki long ki sur jong ka jingpynduh jingkyrmen. Teng teng kita kiba ha ïing ha sem jong ngi, teng teng kita ki paralok jong ngi, teng teng kita ki para marjan jong ngi, ki ong ïa ngi ba ngim lah ban leh ïa kane ka kam. Kum utei u briew u lah ban pyndep ïa kane ka kam? Bad ha kaba khatduh, lada ngi sngap ïa kata ka jingkren, ïa kata ka jingpynduh jingkyrmen ka jong ki, bad ngin long pat kum uta u jakoit uba nyngkong, uban sa ïap noh khlem ka jingpyrshang ka jong ngi. Bad teng teng kita ki sur kiba wan nabar ki pyndap ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi, ka jingartatien. Bad ka jingartatien ka long ka daw ba jong ka jingrem lane ka jingbymjop jong ngi ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei to don ïa kata ka mynsiem kaba dap shynrang ba nga lah ban leh ïa kane ka kam. Wat sngap ïa kata ka sur kiba wan nabar, hynrei to sngap ïa kata ka sur kaba wan napoh jong ka mynsiem ka jong phi, kaba ai mynsiem ïa phi ba phin ïai pyrshang, ba phin ïai pyrshang wat hapdeng jong kita ki jingeh kiba khraw bha, kiba teng teng phi sngew kum ban duh jingkyrmen. Hynrei to ai ba kata ka sur kaba wan napoh jong ka mynsiem ka jong phi, kaba ai mynsiem ïa phi, kan long kham khlaiñ ban ïa kita ki sur kiba wan nabar, kiba pynduh jingkyrmen ïa ka jingim ka jong ngi. Ka lah ban dei ha ka jingpule ka jong phi, ka lah ban dei ha ka jingtrei ka jingktah ka jong phi, lane ha kino kino ki bynta ha ka jingim ka jong phi, wat nym duh jingkyrmen. Nga kynmaw kumno ha ka sien kaba nyngkong la khot ïa nga ban kren ha ka jaka paidbah. Nga sngew khynñiuh, nga sngew tieng. Namar nga ngam long u briew ba shlur ban ïeng ha ka jaka paidbah, ban kren ha ka jaka paidbah. Teng teng kiba ha ïing ha sem jong nga, teng teng ki paralok ka jong nga, ki ong ïa nga ba mem lah ban leh ïa kane ka kam. Ani kat utei u paidbah uba bun, uba da ki spah ngut, da ki hajar ngut kin sngap ïa ka jingkren ka jong me, men long kumno? Lada me bakla ban kren, kin ong kumno, kin kren kumno ïa me? Kum kita ki jingpyrkhat kiba bun jait kiba wan na shabar ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga ban pynduh jingkyrmen ïa nga. Hynrei nga ngam duh jingkyrmen, nga sngap ïa kata ka sur kaba don hapoh jong ka mynsiem ka jong nga, kaba ai mynsiem ïa nga. Wat lada ki ong ïa nga ba ngam lah ban leh ïa kane ka kam, hynrei nga ngan pyrshang. Ngan pyni ïa ki ba ki long kiba bakla da kaba artatien ïa kata ka jinglah ka jong nga. Kane ka jingïathuhkhana jong une u jakoit uba kyllut ka ai ngi ïa kata ka jinghikai kaba khraw ha ka jingim ka jong ngi. Ba ngi dei ban don ïa kata ka jingkhlaiñ napoh jong ka mynsiem ka jong ngi. Ba ngi dei ban don ïa kata ka jingrai kut skhem. Namar teng teng kita ki jingkren kiba na shabar jong ka jingim jong ngi ki long tang kum kita ki jingsawa kiba pynthut ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Hynrei wat nym sngap ïa kita ki jingsawa kiba wan nabar. Hynrei to sngap ïa kata ka jingkren napoh jong ka dohnud ka jong phi ba hooid phi lah ban leh ïa kane ka kam. Wat lada kiwei ki ong ba mem lah ban leh, hynrei ngan pyni ïa ki ba ki long kiba bakla. Shibun bha ki khun samla kiba la ïoh ïa ka jingkyrkhu lyngba jong ka training program ka jong nga, kaba nga ai kyrteng kumno ban kren ha ka jaka paidbah, lane how to master the art of public speaking. Ngi tip ba kane ka long kawei na ki bynta kiba eh tam ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Hynrei lada ngi lah ban master ïa kane ka bynta, lada ngi lah ban long kiba tbit ha kane ka bynta, ban long kiba tbit ban kren ha ka jaka paidbah, ngi lah ban long ki briew kiba jop ha kino kino ki bynta ha ka jingim ka jong ngi. Kumta ko ki paralok kiba ïeit ka jong nga, nga khot ïa phi ban join ïa kane ka training program ka jong nga. Ka dor jong ka ka long tang 300 tyngka, hynrei ki jinghikai kiba phin ïoh lyngba jong kane ka training program jong nga kan shong dor da ki phew phew hajar. Wat nym miss ïa kane ka opportunity, shim ïa kane ka kabu ban enroll, ban register ïa lade na ka bynta jong kane ka training program ka jong nga. Shisha ha kaba kut jong ka training program jong nga phin sa long kita ki briew kiba shlur ban ïeng bad ban kren ha ka jaka paidbah. Ngan ai phi ïa ka jinghikai step by step kumno ba phin long kita ki nongkren ha ka jaka paidbah. Bad haba ki briew kin sngap ïa ka jingkren ka jong phi kin ong, wow. Ngin sa kynduh ïa phi hapoh jong kata ka training program. Nga ngeit skhem ba phin register shitrhem na ka bynta jong kane ka training program. Ïa ka link nga la buh hapoh jong ka description bad ha ka comments kaba nyngkong eh jong kane ka video. Ngin sa kynduh ïa phi ha kawei pat ka video. Tad haduh kata ka por, bye bye. Stay safe.